Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. This side, this side. Hello. Ka jingshah thombor ki Khasi kiba shong ba sah shabar jylla ka la nang ïai bteng katba nang mih ki sngi. Dang shen ka la don ka longkmie kaba leit trei bylla kaba la shah shoh shah dat. Nangta don sa kawei pat ka la shah set ha u samla jong ka. Bad mynta ka kynti sa kawei pat ka la jan shah pynrung jubor ha ka kam die met bad kane ka jingjia ka la jia mynta ha Delhi. Hynrei kane ka la lait na kita ki jingthmu basniew lyngba ka jingkloi ka Khasi Students Union Delhi Unit ban tuklar bad ban leit wad shaduh ka jaka sah jong ka ban pyllait im ïa ka. Ka nongïalam jong ka KSU Delhi Unit, ka samla Marbiang Khongwir, ka la batai ba ïa kane ka Khasi la ïoh ban pyllait im bad la ïalam ïa ka ban pynsah ha ka jaka ba shngaiñ bad la aiti ruh ha ki pulit ka Delhi ba kin leh ïa kaba donkam ban thwet bad ban kem ïa ki briew kiba thmu ban leh sniew ïa kane ka para Khasi. This side, this side. Hello. Mummy को बुला लो। हैं? मम्मी को बुला लो। हाँ, मम्मी को बुला लो तो ज़्यादा बढ़िया है। ये लीजिए। हाँ। और लाइट? Te ba ïong, ba ïong. Te ba ïong last. Pinky shular. क्योंकि हम लोग था सा, हम लोग आया, खोला दरवाजा खोला। हम लोग आया, दरवाजा खोला, उसके बाद हम लोग नीचे ही था, कहीं भी नहीं गया, कोई नहीं गया बाहर। ये आदमी तो बिल्कुल नहीं ना। It's not locked. Obviously, he's inside. No? No, he opened the door and he. Number बताओ ना। Have you just have you heard the sound? Phone number बताओ। हेलो, खोलो दरवाजा। बंद कर दिया अभी। नहीं, नहीं। नहीं, it's not locked. No, no, light को। Mynta sngi ka janmiet ha ka 4 tarik, ngi ïoh ïa kawei ka phone call na iwei i kong iba batai lade ba dei na thaiñ East Jaintia Hills. Te i call ïa ngi bad i batai ba i suba ba ki don kita ki briew na bar jylla kiba bud dien ïa i bad i suba ba ki kwah ban shoh lane ki kwah ban leh kano kano ka kam ban pynmynsaw ïa i. Te kumta hi win bud na ka liang jong ka Khasi Students Union Delhi Unit ngi la phone ïa ki pulit, ngi la phone ïa ka Delhi Police, bad ryngkat bad ka Delhi Police ngi la poi sha ka jaka kaba i don. Haba ngi poi sha ka jaka pat, da ngi la investigate, ngi la kylli jingkylli, ngi lap ba ito i kong i wan shane ban trei ne ban i wan shane i shah pyntrei ïa ki kam awria lane ki kam die met. Te da ngi la tip ïa kata ka jingtip pat na i, ryngkat bad ka Delhi Police ngi la phah pyni ïa i ka jaka, ka jaka trei jong i. Ngi la ïa kiew kata ka lower building, kata ka jaka ba i ong, ba i pyni ïa i ba i sah. Hynrei ynda ngi la poi ngi hangto i mat ba ki la ïoh jingtip ba kin wan ki pulit. Ngi la ïa tied ïa kata ka ïing, ngi la ïa ïeng hangto kumba shiteng kata ei, hynrei ym don ki pulit. Te i mat te ki briew ki la ïa phet ba kim don sha kato ka jaka. Te namar ba ngim lap ïano ïano ruh kiba, kito ki briew kiba pynlait ïa kane ka kam, ngi hap ban shu aiti noh ïa ka case shakhmat ha ka Delhi Police bad ngi la hap ban ïa mih noh ha ka jaka. Te ïa i tu khynnah ngi la buh ïa i ha kawei ka safe house bad shen hi da la ïoh jingbit na ki pulit ngin sa pynpoi noh ïa i sha la ka shnong, ban pynpoi suk ïa i sha la ka shnong ka thaw jong i. Te kumjuh de khlem ri ïong ka de ïoh ka khubor ïa ki khynnah ne kiwa thmu ïoh ïa khreh shane shano te i da i kwah ïoh ïa kyrpad ki ïa u peit bha ki shano kata ka lai ka seng ki la kwah ki lai khreh mo, kwah ki khreh mo. Te ïa u thoh bniah ki ïa u man husiar bha ki la wan ki shane ki thaiñ bar jylla. Te ïa u suk ki ki leh wa ïa u tip bha ki sha ïing sha sem ne ki em sha ki chnong thaw ki. Te tang kawei nga kwah pynshai hi sha ki paidbah jong ngi ba bunsien ngi i kane kam dei ka sien nyngkong kaba jia tang ha kine ki ar shiteng nga lap kumba 343 ki case. Te ngi ïa kylli ki balei mo ka dei ki wan sha kane ki wan ban wad kam ban trei. Te kaba sngewsih pat kaba long ba ki wan shane na kata ka daw na ka jingkynduh kam ba ka don hangtei hapoh jylla jong ngi. Te kumta ruh kumjuh ngan kyntu ïa ka sorkar da ka lah ban leh ei ba kan ïarap khamtam eh ïa ki para samla mo ki jong ngi kiba wan wad kam khnang ba kin ym poi sha kane ka apot ba kin wan ha kum kine ki lad.